Ki khun ki hajar jong ka it ka hima u Syiem Sohra, kiba la wan ban tuid sha ka sngi leh burom khatduh ïa ka met kaba sah jong u Paiem Freeman Singh Syiem ha ka 5 tarik u Naiwieng 2025, uba la khlad noh mynha ka 31 tarik u Risaw 2025, na ka jingshitom kaba la bat la kumba katto katne por. Katkum ka khana pateng, la ong ba dei hadien 99 snem ba sa shisien pat ka hima Sohra ka ïoh ban sakhi ïa ka lehniam lehrukom haba thang syiem, kata hadien u Paiem Robasing ba la thang ha ka 23 tarik u Lber 1926. Ha ka jingïoh ban ïakren bad ki katto katne ngut ki paid ki raiot bad na ki khun ki hajar ka hima Sohra kiba la wan ban sakhi ha katei ka sngi ba la thang ïa u Syiem Paiem Freeman Singh Syiem, ki la ong ba ki la ju ïohsngew tang ha ki khana na ki kmie ki kpa tymmen jong ki ba ki ju ïathuh khana shaphang ka thang syiem ha ka kpep. Hynrei mynta ka kynti ki la ïoh ban sakhi da la ki jong ki khmat. Bad ki la pynpaw ruh ba ki long kiba don bok shisha ban ïohi ïa ka thang syiem kaba long ka burom ïa ka hima Sohra. Nalor kata, ki la pynpaw ruh ba ka jingïoh syiem ba thymmai ka long ka burom kaba khraw kaba pyni ïa ka jingïatylli jong ka hima. Ki la ong ruh kum ki khun ki hajar, ki khmih lynti na u syiem ba thymmai u Paiem Marendor Syiem ba u wanrah ïa ka jingsynshar kaba beit bad kaba khuid hapoh ka hima baroh kawei. Te ha kaba dei bad kane ka bynta, nga sngewbha ong ba kum u khun u hajar jong ka hima Sohra, nga sngewbha ong ba ngi long kiba don bok ba ngin ïoh ban sakhi ha kane ka pateng jong ngi kaba mynta ïa ka jingthang syiem ba la wan jia sa shisien hadien jong ka 99 tylli ki snem kiba la ïaid. Hadien ba ngim ïoh shuh kum ka hima ban pyndep ïa kaba sah ïa ki syiem kiba dang don haduh mynta, haduh lai ngut ki dang sah. Ryngkat bad ka syiem sad kaba wat ka hima ruh mynta ka pynkhreh seh shait ban pyndep ïa ka bynta kaba sah, kaba ha ka jingshisha une u syiem uba dang shu khlad mynta u la don ka jingthmu ban leh ïa kane ka bynta, hynrei u la leit noh. Te kumta na ka hima ruh ba shim ïa la jong ka rai ba kan pyndep ïa ka bynta kaba sah. Ba na ka liang ka hima wat hapdeng ka jingsngewsih ngi sngewsarong pat ba ngi long, ngi don ha kane ka hima kaba don shibun ki ka riti ka dustur kaba lah ban ong ba ngi dei ban pynrung wat ka history jong ka ri Khasi Jaiñtia, wat ha ka pule ka puthi ruh ban tih ban wad ïa kiei kiei kiba kum ka hima Sohra mo, ba phi tip hi ka dei ka kmie jong ka ktien Khasi bad ka riti ka dustur ruh kaba ngi ïai bud tiak pa tiak haduh mynta mynne. Na kata ka daw kane ka jingjia kaba jia mynta ba thang syiem ka dei haduh 99 snem hadien ba ka hima Sohra naduh snem ka 1926 la ïoh ban thang ïa u syiem uba khatduh. Bad mynta sa shisien pat ngi ïoh ban thang ïa i Paiem Freeman Singh Syiem ba long u syiem uba mynta. Ba ngi sngewkmen ruh ba da ka jingkyrkhu U Blei ngi la ïoh ruh ïa u syiem uba thymmai, kata u Paiem Marendor Syiem. Te tang kata. Te kum uwei na ki khun ki hajar kumjuh ruh ba don bynta ha ki kam jong ka hima, nga sngew ba ngi sngewkmen mo, ngi la lait na ka dum ka ïongit haba ngi la ïoh ïa u syiem ba thymmai. Ba lada ka jingïoh ïa u syiem ba thymmai ngi ngeit ba u lah ban synshar, ban pynïaid beit, ban ïaid ryntih, ban shakri, ban kdup bad ban bteng ïa ngi ki khun ki hajar ba ngi lah ban ïoh ka khiah ka nang, ngi lah ban ïoh ka jingnang ka jingstad ha ki khun ki hajar, ngi lah ban peit ruh ïa u pud u sam uba kum ka hima haduh mynta mynne ngi don hapdeng ka jingbymsuk bymsaiñ. Te ngi ngeit ba lyngba ïa u syiem uba thymmai u lah ban wanrah ka jingkylla sa shisien ha ka hima Sohra hi baroh kawei. Ba la leit noh. Por ba shuwa long u syiem ba bha, ba bit ba biang, ba don lang ha ka im ka ïap ka duh jong ngi ba. Te kam don ei ktien ai ruh, tang ai tang jingduwai ïa u Paiem jong ngi ba un suk sha ka dwar jong U Blei, tang kata hi ka don. Ka jingthang syiem long pat ju i hi ban thang syiem. Namar 99 ki snem ngi ïohsngew ka history te ba thang u syiem. Dei ba khadduh ngi ïoh mynta ka snem. Ka jingïap jong u syiem jong ngi Bah Freeman Singh Syiem. Ha ka 31 tarik, ba ka jingpyndep ka dei mynta ka sngi hi, ka 5 tarik. Te tang kata hi. Ïa, ai jingkren na nga. Liang jong ngi khun hajar ka hima Sohra, nga la poi kum kane ba ki lah ban pyn-hi im biang ïa ka thie ka niam ka dustur jong ka hima Sohra sngewkmen, sngewtynnat, nang ban neh ban sah ka pateng la pateng. Ngi ha kito ki por te Dang long khynnah te ym pat tip eh. Jadi katkum ka history ko phi ïohsngew, kaei kaba ki lei tymmen ki pat tymmen ba ki ïathuh khana shaphang kata ka lehniam jong ka. Ha, ki ïathuh ba mynshuwa Sohra don ba ïap don ka thang syiem ban pyndep shuwa ban thung syiem thymmai te ban pyndep shuwa ka niam ka rukom ïa uto ba la ïap. Hadien nangta ki sa ïoh ïa u syiem ba pura. Jadi phi ïohsngew ïa ki history. Ki snem mynshuwa phi ïohsngew jong ki, mynta phi sakhi ïa la jong. Ha, ha, mynta ngi sakhi da la jong. Syiem ngi de ïa Sawkmen ngi ïa wan khnang katne khuid ba Sawkmen ïa. Namar ha jong shai la sew duh jingkyrmen. Mynta pat ïa Sawkmen khnang ba sa shisien pat kan khie im biang. Jadi dang khyndiat ki sngi la ïoh ban jied na. Yang ba jong ngi kyrmen ban khie lynti bad ngi buh ïa ki jingkyrmen ka jingduwai ruh ba un lah ban synshar ban pynïaid beit ïa ka hima na ka por sha ka por. Kan ong kumno ngi shu ïohsngew ïa ka khana pateng. Hynrei tang ban ïohi te ngim pat ju ïohi. Ngi shu. Mynta phi ban sakhi. Sngewbha te ngi sngew sarong no. Pyni ïa kata ka riti dustur jong ka Hima Sohra. Jingïakynduh jong ngi kum nongpeit kam shnong dei. Ba im te dei ba sngewtynnat ngi ba ïatrei lang ba ai jingmut ba bha hap mo. Ki pat ko ki khmih lynti ïa ki snem kiba nang wan ki dei ki nongshar kiba thymmai ki pateng ïa ka hima. Kum ki nongshong shnong, kum ki eit ka hima jong ka Hima Sohra, kum ki nongshong shnong ngi khmih lynti kaei kaba bha ba une u sordar, une u syiem uba thymmai ban shim kti ngeit un leh ïa kaei kaba bha. Kumba ong tu, kumba ong ki ba la don lang bad u syiem, la long syiem khynnah. Kata ki tylli ki snem u la sngewthuh u la. Ngi u la ïa ryngkat hi. Ba im kaei kaba u leh, ba im la ïohi hi. Kaei kaba la leh u syiem rangbah u la ïohi hi. To katkum ka history kaba ngi tip na ki longshuwa ki mynshuwa, u syiem ba khadduh ba la ïoh ban thang ha ka niam ka rukom ka dei naduh u snem, naduh ka 29 tarik bnai ba lai, 1926. Kumba shu ong noh kum ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra ngi sngew ba ngi long kiba don bok haduh katta katta ba ha kane ka pateng ka jong ngi mynta ngi ïohi biang sa shisien ba ïa u syiem jong ka Hima Sohra la pyndep ha ka niam ka rukom kaba bit kaba biang. To da ka mynsiem kaba sngewkmen bad da ka mynsiem kaba sngew khia ruh ha kajuh ka por ba ha kane ka por kaba mynta ngi sngew ban ong ba u syiem uba shim pateng nangne shakhmat u dei ban long kum uta u syiem u kmie uban synshar, uban khadar, uban peit, uban i ïa ka eit ka hima bad khamtam eh ban synshar da ka hok, da ka mo, da kaba peit bha ïa ka jingbit jingbiang jong ki khun ki hajar. To khublei shibun bah ïa ka jingkylli jong phi. Na ka liang jong ngi ki khun ki hajar ruh ngi sngew phylla namar ba ha ka bynta jinglong khynnah jong nga, i mei i pa jong nga ruh kim ïa sngewkhana ïa kata kaba ong ba ngi ïa wan peit ïa kata ka jingthang jong syiem, kaba thang syiem. Te long ha ka bynta jong nga mynta pat tang ïa ita kine ki jingphylla namar ba ngi lah ban thang ïa u syiem jong ka hima, im ha ka Hima Sohra. Ngi shong hapoh shnong Dympep. Ha. Phi sngew pat phi namar ba phi ïoh ban sakhi ha kane ka phi ïoh ban sakhi da juh. Te na bynta kata nga wan ban sakhi da jong ki khmat namar ba ngan ïoh ban ïathuh ki khana pateng ha ki khun ki ksiew. Te na hi ki kino kino ki jaitbynriew jong ka pyrthei namar ba ngi sngew sarong ba ngi ha kata, ha ka ri Khasi jong ngi ngi da ïoh ïa kata ka bynta ba ngi ïoh thang ïa u syiem. Ha kum kane ka rukom. Ngi khmih lynti kum ki khun ki hajar ïa ka hima ba in long ïa ba khuid mynsiem, ïa ba pynïaid beit pynïaid lynti kum ine i pa im ba la khlad mynta kan long ka nuksa jong i ba im bud lang kum ka nuksa jong i. Mat i long i briew i ba sngewrit, i ba ïeit ïa la ki khun ki hajar, i ba kloi ruh ban ïarap ha kino kino ki bynta jong ka, haba ngi donkam ha shnong ha thaw. Ha i khun ka hima jong ka jong i hi. Ka sah hapoh Dympep. Ha. Te kum u nongshong jong ka Sohra, kum ki khun ki hajar mo, ba ngi ju ong ha ka ïit ka hima jong ka hima Sohra. Ni ka long sha kaei kaba phylla, bad ka long ruh ka history. Ka lah ban thaw record ïa kaei kaba ngi peit i wat i mei jong nga, trai nym pat ïohi hi trai kata ka tang syiem dai mo. Kaba da kata snem, ba la 99 snem. Te ngi long kiba don bok lehse ngi ki nong Sohra ban ïohi ïa kane ba hadien 99 snem ngi ïohi ïa kane ka jingthang ïa kane ka, ïa u syiem jong ngi. I Syiem, Pa Syiem Freeman Singh, ba long i syiem jong ka hima Sohra. Ngi la ïohsngew, ngi ïohsngew ki kot ki sla, ngi ïa pule ha skul ngi ïohsngew. Tang ba long kam da strike pat de ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hynrei mynta pat kane ka wan sha kaei kaei kaba long ka major kaba sakhi te. Kane ka la dei kawei kaba kongsan tam ha ka jingsakhi ïa ka jingim ka jong ngi te. Te kumno ïa ki khun ki hajar, kaei kaba phi khmih lynti pat ha ki snem kiba la, khamtam ha kaba dei ba synshar khadar namar mynta ngi la ïoh i ba pura thymmai. Te ngam artatien hi une u syiem uba thymmai mynta ruh namar ba u dei u syiem uba ïadon ha kti ha kjat bad une u syiem uba la khlad noh mynta. Te nga tharai kaei kaba ki la ïakren te nga tharai une ruh un bud hi ki dienjat kiba une u syiem ba la khlad mynta long ba u la leh mo, ki bor ba la dep. Namar nga i ki ïatrei lang ryngkat ryngkat ha ba ki leh ïa kino kino jaka bad nga ruh nga ju ïakynduh bha ïa ki ha kino kino ki kam, ngi ju ïatyllun lang hi ki bynta ha kane ka thaiñ Sohra. Te nga ïohi ba ki ïalong kumta, ki ïadon lang hi ha kano kano ka por kaba ki ïatrei ïa kino kino ki kam. Te nga ngeit ba nga kyrmen ruh ba une u syiem ruh un long kumta hi. Une uba shimti ïa kane ka kam mynta un long kumta hi kumba la leh ine i syiem ba la khlad noh. Bad ngi da kyrmen ruh kan long kumta hi namar ka jingbha jong ka ïit ka hima jong ka Sohra. Ban batai ka story ba janai ngam tip, nga shu ïohsngew ba ka don ka jingthang syiem ta. Ïa ka story ba janai te ngam da tip bha hi. Hynrei ka jingthang syiem nga sngew naduh mynshuwa ka don. Bad mynta kumne ruh da ïohi da la ka jong ka khmat ka long kumne kein. Tang ita hi, mynta batai shibun ngam nang. Tip nong kumno. Ïohi kumne te la shu hap ong kane ka rukom te ka long kumne pleng. Ba shu long ta kein, ka jingïohi ba nyngkong ka la long, la lah ban ong ta kein. Sien ba nyngkong ïohi. Te ban ong kumno nong nang. Nangne shakhmat. Em kaba nangne shakhmat ngeit ba ta kein ha ka jingsynshar khadar lehse. Lada u wan une uwei un tip kein ban pynïaid ïa kaei, uta u khun hajar ka hima sima. Te kan ïaid beit em te tang ita hi. Te tang ka jingbha hi. Ba ïa ap kyrmen. Tang kata.